Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Ka Hito ryngkat ka HNYM bat nonghikai contractual mynne ka sngi khatsau tarik Risaw arhajar arpuar kala pynlong na ke jingiaid kjat ka jaijai ban lik Bret Syntiew ha Secretariat Bjp office ha Ingsah Myntri Rangbah bat HNYM office kum kadak man pynrem ya ka jingshah kawang gas ki nonghikai ha khmat Secretariat ha ka handil tarik Risaw arhajar arpuar. Sepun sekarang 60 kap. NPP, NPP, klub mana? Klub mana? NPP, pada komen. Go.